Yok siat ka Ukraine ya unam ding hypersonic ka Rusia da ki pariot ka US. Uhe sipai sun ka Ukraine umay ko lo Oleschuk ulapan pau lingba ka Telegram post da ka baong ya une unam ding lasaki na gajing tombor ka balajia ha ka por men met ha ka nongba jong ka Ukraine ha une utayo balala. Kadairu kasien ka paningkong ha ka ba ka Ukraine kala pendon kam ningkong ya kini kitiar siat kiba la yo pidang na ka US. Kisipai sun ka Ukraine ha ka sni sa jan balala kila kam ba kila yo ban siat penhap ya unam ding hypersonic missile ka Rusia uba one hair sya kanong ba Kiev. Da ka ba pendon kam da kitiar siat namding balatip kom ki Patriot defense system. Kata ka jing yo siat ka baningkong persya ya away na kinamding patmai jong kane ka jok. Kine kinamding la siem ba kide kinamding kiba kleinbor bat kiba tang tmai tam jong ka Russia. Nakaliang sipai jong ka Russia kila ong ba kine kinamding kide kiba lala ban her ha ka jingjingai kaba hado 8000 kilometer bar ha ka jing state kaba palat sya ban ya ka jing reu ne ki sound. Bat kaba siem chitom ban lap ya kine ki namding.